Hublay pi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Sangut ki pulit kila Mynsaw hadian baka jinghyar thma ban pinprai ki jaka bakan rum be-aiñ anti-encroachment drive hajan kawe ka masjid Hamadan Ramlila Delhi kala long ka jingyaki aka steps ngi balang. Kani ka jingyaki kala ki kinsan ha kapor bakumbalai spangut ki he bakinong tray jangka Municipal Corporation of Delhi MCD kidang pendep ika kam pinpra yaki yang ki badan hajan ka zaid fades elahi mos bar ka jaka tep ha Tokman Gate kat kum ka hukum jangka Delhi High Court. Haba ka jingpynpra kadang yad kat tu kat ni kinong snong kila kawang mau kinong tray sorkar kani kala pelong yaki pulit ban pendon kam dagi tiar gas. Ban penjam ya kajing yaki hadian kani ki pat ba kila kawang mau pan iki kenhun pulin. Uhe pulit nidhin valsan ula ong kumbala arpusan hadu lai pongut ki briu kila kawang mau yaki pulin ha gabasan ngut ki pulit kila Mynsaw malumala. Nila ha ban pendon kam daga tiar gas ban te la kam ya karukom ya jongkatma. Kawe ka banquet hall bat kawe ka jaka aidawai dispensary kila syapan prano. Nilale ekani ka kam ha ka pormit khnang baki pat ba kin om shitom banyat banyeng. Ki pulit kila yathu bakila kem sangut ki briu ki badan kti ha kani ka kam berkidang bishar bnya ya komba shispa atali ki video ban ithu ikiwe pat ki bakawang mau. Ka MCD kala wan lam komba live hoteli ki bulldozers bat san hoteli ki dump trucks ban pelat ya ka jaka ka bahe komba live pupra hajar kendai spa South square feet kabala sya kendrup be-aiñ. Kani kadai hadin ka hukum jangka Delhi High Court ha unai wing November ar hajar arpsan kabala. Ai por lai benai ya ka MCD bat PWD ban penkhut ya ka jaka Hamadan Ramlila. Ha uno pra December ka MCD kala penmenaba baru ki yeng ki bapalat ya ka 0.195 akar ki deban sya penprano namar ka komiti jangka masjid ne ka Delhi Waf boat kim shamlala ban pensisha ya ka jinglong try ya ka te ka jaka. Kijaka basya kendrup be-aiñ ki kentup iki bentah jangka surong kalenti ya kejan ka barat ghar ka jaka penyang kali bat kawe ka jaka eksemen ka badai ka jang uriu shimen uhe pulit valsan ula penkut da ka baong ba ka jinglong jingman menta kala bet shispa pesen bat kenshim ya ka senjam ka bating persya ya ki bakawang mau.